Shubor na Khlem jong Nongsan Hima. Ki Nongkitkam Khot jong uba Jason Mawlong MLA Barim ka Umsning constituency ki Khlem Shah Khot ha Jingialang ka National People's Party General Body Meeting kablalong ha ka arpu pratarik menta ubnai kalalingkot arja arpu henriu ha Umsning Riboy District. Hagani Jingialang lawan mi khmat na NPP Meghalaya unit uba Hamlet Doling ubade working president ba HM Shangplyang ubade unong Aiktian uba Charles Marngar MLA Mahadi constituency haga Jingialang u Dr. Silingdo ubade MLA kathan kabalingo kalong namar hagani Jingialang ka NPP omshamloi I uba Jason Mawlong ubade MLA Barim kong Magdalene Mawlong MDC Barim bad Nongkitkam Barim ka NPP kibade Nongkirshan uba Jason hagani Jingialang ladon tang Nongkirshan jong u Dr. Silingdo ki khubor ki bele lum le tho bahagani Jingialang la pendong ban pendrung ki Nongkirshan Congress shak NPP Hendai lapen thamai sendon ni Nongkitkam ke NPP Umsning block ha ka babaro Nongkitkam ki Barim ki de Nongkirshan uba Jason kila Shah benglun ki khubor ki tho bagajing bompoi Nongkirshan uba Jason shagani Jingialang kadena mar u Dr. Silingdo u Khlem pentip sho deina kani kadaw ki Khlem la ban poi ba persyang banekran ber uba Jason u Khlem tre ban krani e namar udang bunkam haba persyang banekran ber ki katu kani Nongkitkam uba Jason kilet hu baki Khlem poi ha Jingialang namar ki Khlem Shah Khot ki pen pau ka jinglingo ba ga Jingialang la pen thamai Nongkitkam handai la jiet tangi Nongkirshan u Dr. Silingdo u bdew MLA bamenta katba Nongkirshan uba Jason u bdew MLA Barim la Shah wenglot